pasau. Hak kerteng ukpau kun musim kut amen. Kutra Jisu pensele ingi da musim jungme bangin dupla ban yo jing start ban song thu ekaktin ke jungme. Ke gospel ket kum Markus lenong ke bakan real. Andala la ke sabat ke Maria Magdalena ke Maria ke kimi u Jacob bat ke Salome kilat hit jing pensele ubi ban let kelan ya kamat u Jisu. Dang step haka singin kong jo katayo Maria mi ka singi kila lech jing tem. Halinti kila ya ong para maki mano kan ben pentelun ya omau no jing kang jing tem na ka benta jongi. Haba kila ya pet kila syamba ya omau la pentelun balalong omau bahe shibon. Kumta kila rung ha jing tep bat kila yu i o samla o basyong haka kamon bat uriam li bat kila tiang her. Wat syap tiang ula ong piawat ya Jisu Nazareth ya obalasa narpna. Umdon hang ni ulami pat. Hapet kejaka hakaba kilabu ya u. Menta kilej ai kani ke kubor kisenran jung u. Bat ha u Petrus. Ulalej cheswa jung pisha Galilea. Pinlap ya u hangta. Kumba ulayathu ya pi. Kumta kilami bat kilamare bak na kejentep. Kilating omdon pertai syuk. Ikim syam yathu hanu namar ba kila khawai. Anda u Jisu ulami pat na kejingyap. Dang step haka singi ningkong jong katayo ulapau ningkong haka Maria Magdalena nakaba ulabe nyungut kiksud. Kalale yathu kilok jungu. Kidang yayam sngu. Bat haba kila yo sngo bo udang im. Bat bakala yo iyo u. Kim syam ngat yaka. Nadien kani u Jisu ulapau haka weipat kadur. Haki arngut naki senran kat bakidang lej. Sya nong kendong. Kila pai bini thu aki weipat hemrei kita kim tre bangai. Kat do u Jisu ulapau ki kat wengut kisenran kat bakidang yabam. Ulamai kecing bamngai jongki nambar wakilapan duki bangai ya kitu ki balayo iya u hadien ba ulami pat. Ula ong haki kilet setelak kepercaya bertu yalap ke kubur babha haki jing tau baro. Jar ubangai berbayo baptisma unlaj em. Jar ubangai en penrem. Kini kidak kinyat senran ya kibangai. Haka kerteng jonga kin be no ikiksuit. Kin kren kiktien ki bathamai. Lada kin ra iki besenya kin di ya kabi. Kan ampun sniu iki. Kin bu ikikti haki bapang bat kitu kin kot kran. Hadien ba utra Jisu ulala ya kren bat ki. Ula kiu syabneng. Bat ula syong haka kamon ublay. Kisenran kilalek yalap. Sekeleng saudong bat utrai ulaya trailang bat ki. Walaupun skam ya kajing yalap jengki. Dah ki kamba ki babun. Ke gospel jong utrai. Kajing yaro yame ko Chris. Kajing mi pat jong Jisu na kajing yap. Ngiyu i haka ni kalendong. Haka bakut du jong kalendong jong ke gospel ke kum Markus. Ubatai ngi sepang kajing mi pat jong Jisu na kajing yap. Uni u Jisu ya balasyak sitam. Uni u Jisu balasyak sempat balasyak penyap halor kedipna. Ya uni u Jisu balah tep hapok kalum jing tep. Uni u Jisu basi senpet ya katu kapor keleng baki senran bak kitu kibala syania au kibala ap kemi lenti ya kajing penim jong blay. Haka jing yap no jong u la i kembala pulom lut kita ki baro kijing angnut kijing kemi lenti jong ki. Hang ne pada mentang yo i ba kani kajing karman jgi kani kajing i kemba thik kemba kajing jum kala job bat lakut ki bar khoi. Hang ne pada ngi i ba u angel upan bana kini ki kentai piawat e u Jisu. Umdon hang ne handrei ulami pat. Umdon hang ne ulami pat. Kani kadi ke kubor babha yang i wei pe wei. Ka tien jong ublai ti sikiro man la nomor ningkong dekat balai basau ko ong ba. Kani ke kubor babha kadai sepang Jisu Kris. Uba kat kum ka jinglong do. Ka bamat kat kum ka jinglong do jong u hiat pateng na udabet. Na kajat siem dabet. Handai kat kum umen siem jong ka hok pada lapan pau ba ulong ukun ublai. Kabor ka ikhtiar bala ai ha u leng ba ka jing mi pat jong u na ka jing yap.
kajing mi pat jong Jisu na kajing yap kapen I bama ulong ukun rat menta jong kajing yap ba jong kajing em. Ulong ukun rat menta jong ka kendau ba jong ka beneng. Ulong kumar kenrat menta jong ki ai baro ba kajing yap kam dei ka ba khat du kajing yap kam dei ba la don bor ha kajing em jong I wei pe wei kajing yap kam dei ka ba don bor du ha ka san dur jong play hendrei Jisu kajing em ba thamai ha Jisu kata kadai kanong rem kata kadai ka san dur kata kadai ka jing kermen yang I wei pe wei ha ba Jisu pau ki khat wei ngut ru uong ya kan ye khilej alap ki kubor ba bha Penatari kita kibanget kibayo baptisma maki ken la em kin yo e kajing em uni Jisu menta obade ka bor ka ikhtiar chung play babat e kan kajing em man uni Jisu un ai lang e kajing em le kitu baro kibanget ya ya kitu baro kibayo baptisma kibap yang ya Chushu wangal ong kom noi kini kiken thailai ngut khile ya thu ha ki sanran bar ho Petrus da jer kar pang hang ne ya Petrus balai ban pan kan mau ngi wei pe wei ba Petrus wei ni kinong yalam ki ba khmat do jong ki apostle de binong yalam ba khmat do jong ki apostle ba de Petrus balak len yo Jisu lai sien lai wan ban menta Jisu ukwa ban pan scam shu e ka jinget jong Petrus kanang bamau undupla banyarap lemru yakipara senran. Haka gospel Lukas lang ba aku ar kat balai pui lai puar ha bai kren sepang ke jinglen jung Petrus. Jisu uong ba ko Simon. Usaitan ulawat bantai pi baro kum ya uko henry uong Jisu uong ne. Ngalat duai na kebenta jung pi ko Simon. Kanang ba mapiru anda pilawan pai senga pindepen scam lang yakipara. Kajing chair pang jong Jisu ya Petrus kadai nak benta commission ka ba Jisu lajiet ya Petrus bama unlong ubana pen scam lang ya ki hinman ki para bama unlong undong ya lam ya kata kunhun ka ba nget ningkong ha utrai jengi Jisu Christ bama unlong unong betin lenti unong ya lam bama pen scam lang ya ki weiru ha ka jinget ha Jisu kai ka ba angal uang menta kilet sa Galilea Kilet Galilea hangta pinlap yu. Hangta pinlap yu. Si senpet le sing ong bataya ki ban leche Galilea. Reis takawai pada ke jingmut ke bangila ban pet. Leche Galilea. Ha commission jong Jisu ke sedang na Galilea. Nang no Jisu sedang menyelap na Galilea. Ki kampla bar okoi ke jing pau jong upar okoi ka sedang nang te naneng na Galilea suki usdang banwan sini serum cha kanong ba Jerusalem ba hakaba ulacha sitom uca yam ban menta mi pat na ka jing yam ka jing mut jong kani ka tien ru kalau kala ban thau yang i wei pe wei ru kam ta mi ki senran tu ka por lek phai biang na du ka ba sedang lek ya biang sa si sien biang ya ka tu ka lenti ba Jisu la ya pin sala ban itu pin sala ban sngo tu pin sala ban shempang pin sala ban tip udai Jisu udai yang i wei pe wei dah ka ju kom ya biang ba Jisu na ru ba sedang bule biang ya ka tien chung play ngam jeliu biang ailat ba mun sim ku in pun syai ngi pin sala ban itu ka ka mon chung play pin sala ban itu u ne Jisu ba i yang ngap ya pi hadu ka ne ba ka jinget jong ngap jong pi kanam sa kut tang ka jing kai na no re na no hendrei kan sa kut kan ki em la ka jing yo mat jungi ya u ne Jisu lek chegalia ya biang ba Jisu what you ngimdei ban snow ma ban ong ba le sing lại tiếp lại yo snow bara bor ka gospel re em sedang biang do ba sedang ya biang ka bangi puli kini ke gospel mentaru bangi puli kini ke jutang ba thamaru kade kani ke jing tmu ban pun kan mau ingi ban ya biang do ba sedang ban shem yo Jisu ha kini ki kitab baro jong ka jutang ka ba thamai kata kade ke jing tmu jong kani ke jing puli jungi ya kani ke jutang ba thamai ban ngangit scam ka ai jingkan ku kawan ra ka jinget ka penthamai ka jinget jongpi ka penthamai ka jingsam jongpi ya Jisu ha ka ne ka jingpuli lang jungi ya ka jutang ka bathamai hadin ka ning yu i ka jingcher jong Markus ya ka jingpau jong Jisu ong pau ka Maria Magdalena na tare ong pau ru haki arhut ki senran kaning la ban ka dei ya gitu ki senran ki balet lenti sha Imaus ka bangi syam ru ka gospel ka ku Lukas na tare upau ki khatwei ngut Berhawa pau kat ringut wa ai ki wang menta khilet setelah kapartai batu ya lap ya kubor babha kani kam dei tangya ki kade yangi iwei pe wei ro ni dei ban let
ban yalap ya ka kubor babha ngide ben lej ban sam ya kini ka kubor babha hakan do kono korukom ba mangingila kala bande haka jaka trei lara ublei ai lat pan por ublei un percai kumno ban yalap ya ka kubor babha kala bande haka jaka puli jungi kala bande ru ban sedang ningkong nala jong la ying sem keni baro khoi kede bengin le ban yalap ya ka kubor babha bat kaba ujisu ong uklam pha athli ong kini kidak kisin kin buat epi kin buat iki bangai bahaga kerteng jong jisu ngin la ban le si pun ba ki kam phala ngin be iki suat ngin pen kwat iki bapang arangi kata iki basniu ki besenya ka bi ara ka jingle sni ki weiru kanum kata ingi bat khaba kham kerpang ong lar pi bu iki ti ki bapang ru maki kin yo jingkot jingkhia kata ka ba jisu pen kwa ban pen thamai ka jinge jingi wei pe wei baru kwa ban ong ingi haba upha ingi uklam pha athli long tek kumba upha ni kong iki apostol ru uklam pha athli iki wa ai ki kabor bakin be iki suat bakin kwa iki bapang bakin penbenai ka jing lai lut hakaju berukom ru hadin ka jing ipat jung ai ka ni kaju kabor maki kin dup la ban trei ban dup saki banum lek kum klem ki atiar hanre ban lek kum ki atiar jong jisu ban lek da kabor ka jong jisu bar haba khadu ru jong kani ka gospel khandai arpau ko ong kumno hadin ba jisu la ki usha beneng kisenran kisdang balik yalam Henry ujisu uklam sa ukut we habdeng Henry ka ong kumno usong ka kamon jo pa bat utrai kamon utrai jisu ulaya trailang bat kisenran bat kini kisenran ki balai yalap utrai jisu ulaya trailang bat kini kisenran ki balai yalap bat ulapan scam ya kajing yalap jengki da ki kamba ki babut pun scam ya kajing yalap jengki upun sisha kajing yalap jengki da ki kamba ki babut Jisin ong no le sing ha ko gospel jong u Matthew sing yu bau jisu ong hangan don ringkat lang bat pi hadu bawai no ka perthai hakani ka gospel Markus ngi klam yu tai kin tien bat ong bau jisu ong hangan don ringkat bat pi hadu bawai no ka perthai hende la rangi pun syong nong rim kani ka khot bakat khandai bat apo bakat du jong ka gospel Markus kat ba ki senran ki dang le yalap utrai ulat treilang bat ki Kapa mut ulat don ringkat lang bat ki nang ta om dei jang kata ya ka ei ka ba ki senran ki le yalap ki penpena ki yalap iku kubor ha utrai jisu utrailang baru pen scam ya kata kajing yalap jeki de ki kamba yangi iwe pe we kaju jisu udan ringkat lang bat ni kalong kumban ong no da ka wei pada karukom ba jisu ong nga ngan don ringkat lang bat phi ngan trade ringkat lang bat phi nga hi ngan pen saki ba ki jing yalap ba ki kam ba phi le ka kateng junga ki long ki ba bisisha en yoro yo jisu Christ junam la junam amen nang ni segi naduk ka lasai ka singipan ngin beteng ke gospel ke kum Lukas. Wa beneng. To ai ba kacing ke ba mela ai ngi hau kun sungi Jesus Christ un men sungi ba kading su kacing ke wala pan raham ki do no sungi do mun sim ba ku. Kin kirsiu biang hangi ya kacing ke men ba kar ku na menta kacing wan ka hima sungi. To ai ba kacing ai jombe kan pan kalai ngi syakinong bet sembai bam juthat jong ka gospel to ai bi kisambai kin pun kalai kolong brio man brio na syapo bat ya kijing tha baro ah kijing kmil ti batikna ya ka beneng batamai ba ka pertai batamai haba andala job ya ka bo jong kijing snil ka burom jong mi kan ting shan chabam jukut to ai bi kijing ai jong jubili kan karsiu biang hangi ki pen grim jong kijing kermen ya kijing terang na kan ta kispa beneng to ai ba kani kijing ai kan pen sapriang ya kijing kemen ba kijing suk jong nong pen em jungi cha satla ka pertai chami ublei jungi balakar ku junam kandung kapuram berkajingero si junam amen kudono utam jisu tersin ai kemarian gerap jingi kristan tuduai na rumta jingi